Ha ka por ba nga long kum u CEM, ngi sngewtynnat ha ki lai snem tam jong ka jinglong CEM ka jong nga, ngim pat ju rem kawei ruh ka case. Bad kawei ruh, haba ïa tyngkhuh bad ki aiñ kiba pher bapher kiba ngi kum ka council ngi pass hapoh ïing dorbar, haba ïa tyngkhuh ha kiba ïadei ba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, Bah Biban i dei ba nyngkong eh ban kren ïa kine ki aiñ. Ki la don shibun ki aiñ kiba nga leh sting, ngan ym don por ban kren ha kane ka por. Hynrei nga shu ong ïa phi lyngkot ba u dei u briew ba la sngewthuh ba la ngam jylliew bha ha kaba ïadei bad ki aiñ, kumno ban ïada ïa ka hok long trai jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar kumba ngi ong barabor ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba rit paid. Ngi donkam ka jingïada kaba kyrpang. Ngi donkam ki aiñ kiba kyrpang. Naba ki aiñ kiba lah ban ïada, ngim lah ban ïada ïa ka jaitbynriew tang da kaba shu hala surok. Ngim lah ban ïada ïa ka jaitbynriew tang ban shu ong ba ngi ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ban pyni ïa ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi donkam ïa ki aiñ kiba paka, kiban long ki kynroh, kiba kin long ki kharai, kiban ïada ïa ka hok long trai ka jong ngi. Na kata ka daw ka jingjied ka jong ngi kum ka party ïa i Bah Biban kum candidate, ngi sngew ka la dei ka por kaba biang por bha, bad kaba la i bha, bad kaba la dei bha ba ngin donkam ïa u nongïasaid hangtei hapoh ka Lok Sabha uba sngewthuh ïa ki aiñ.